Hadin san penyusnam bagi layan mensyakri yakatan searahi barakawai ki artli ki shimni lani ki atas khana ki bathang la bat penmi de bilat apa mamlu chera simen lapen khlamno mentaka sngi jalan rain kini ki shimni lani ki atas khana ki yang kum kadak kashin nadu kasnam syakana spa ndupen riu ya kadak jaka jingdan ka khana penmi de bilat apa mamlu suara ne kalman mi kisnam kini ka khana kalana tron Bada keding bam simkhia jong ka sarkar kani ka karkhana manta I kembakan sa pen khalam la ni kan sa khardap no amla mantip ka igada bala pen khalam no ya kete atas khana handai la yo ko khobor ba ka sarkar kan dili nam no ka bari ni ka te ka khana pen da ka ni di nomor ka sin asen ni asen sekna spa ni ka kata na du ka por jong ka sarkar Assam hakaba manshu la tip ya ka kum Assam Cements Limited Kani ka karkhana de bilat ka belong ka karkhana pemi de bilat ka benengkong agajalla ya ka bala banana amru entang hari India de ka perthai barakoi ka ai ka jing sakri ya ki paj ba na sara ka liang ka yo kam yo jam ka liang ka yo kokot ka liang ka kamai ka kaji le ka banami kisnam ka bala ong kana tran bat hagini kisnam ka lai no ka bon ka pasange banya ka patrai kani ka lawan ra ka jing jenjar ka jing du kam du jam ki paj ba na sara Ora ada gadung kijing persang ban tei thama yaka dan modernize nrai hadu mata am simlala ban penyang pat yaka ka sarkar ka bakhadu kan ni ka sarkar MDE kalsium da ka jing thmu ban penthama yaka nrai ka babun ki khap kala penpau ba kamla asu ban penthama yaka bat imat gadung ka jing thmu am tang ban pen khalam yakin diki atas khana ni ki shimni he ka jing thmu ka long ban pen khalam no asendan ya kan ni ka karkhana ka ban ningkong ha ka jalla